Kani kalong ka kruo shabro kawi ka state Meghalaya kabadai halor ka jing ya thir ya tai bat ya tei jong ka article la spanyo puai bat kumjuru ka sik schedule kata ka bangi jutip bat ka bangi latip ru ba ka dei ka debate lane ka discussion on article 371 versus sik schedule kani ka jing ya kren ka jing ya thir ya tai bat ya tei kan long hapdeng Presiden Barangba jong ka party Voice of the People Party ita iba Arden Miller Basayomaj bat kumjuru bat ki arngut ki advocate jong ka state Meghalaya ita iwei ibade iba Erwin Sutenga bat kumjuru iba Robert John Kharjarin kani kan salong hak arpoi terik ubanai maj arhajar arpusan hakajing ya trailang bat ka Department of Political Science jong ka Sankardev College Shillong bat sngobha lara pipej ya kani ka video ko chunga wanumklet ban pej ya katei ka jing ya thir ya tai bat ya tei halor katei ka article la spa nyo puei jong kitei ki laingut ki ru shampang jong ka state Meghalaya bat ka channel ko ba phila ban pej kan long hau channel jong ka Q&A channel production